India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ke Pakistan ber ke Afghanistan ke jamit sengi balang balala kila Mynjur ban pynjari ke jingsangeh iasiat ke basau pu praganta hadin badaki phew ngut ki briew kila yap badaki phew ngut ki weipat kila mensau na ke jing yater mar keliang haki benta khopun hapdeng jongki hakate ke juk kesni Kendiat kenta shwa ban penbenaya ke ne ke jingsangeh iasiat ki video kila sapriang haki social media ki bapen iya ki tang jong ki sipai ki balapen ya ki surok ke jelas pin boldak hakatan shati lam ingi ke Afghanistan Ki video kila kam bagi sipai Taliban ke Afghanistan kila yok kurup ye kini kitang na ki bor sipai ke Pakistan hakapor ke jingele markeliang haki jaka khopet hapreng kini ki artili ki ri hakasngi balang balala baro arliang kin persang ban pentre kam ya kini ka sinjam da ka basisha lingba ke jingyakran banwat ya kalat ban penbet ya kate kamat ka bajerwet jerwat handrai ka bala ban penbet ong ke Islamabad ha ukhrwa Ka Pakistan kelah kam baka Afghanistan kelah kentu ya ka jingsangeh iasiat ka Afghanistan kapat keran ai la kalong halor ka jingsangeh iasiat ne ka jingkam jong upi eke mano ba kentu ya ka jingsangeh iasiat ba shipor kan penkut ya ka jinghele Haswa ka ne ka sngi ka Pakistan kelah ong ba kelah penyap daki phewngut ki bor pahara bat kile endo ka Afghanistan ha ka jingkhanra jong ki sipai ha ka por menmet ka ba penpau ya ka jingyakan a ka ba sharkhei tam hapreng ki para marjan ha ki ne ki snam balada Kapi eke kalau ongru ba kajila penpra ye kitup kiman bat kijaka syong jong kisipai kat ba kidang penher kerat ye kejingwan thombor ka bom donung rem Hendrai kala kenta teng e ha kajing thombor ka batmu persha e kiru pat ba hadin ba ka Taliban kalau ong badaki phewngut kilayap bat palat tis pa ngut ki weipat kila mensau na kajing thombor ha ka wei ka jaka khoput ha Kandahar ha ka thanshati ka Afghanistan Unong ektin barang ba ka Taliban usabi hula mujahid ula ong bakawe ka ketem khoput jong kisipai PAK kelasya penpra bat kawe ka tang jong kinongshun kelasya penjulor kum kejing penpai makaliang